Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingwan len shop ke Erïong ringkat upriabat uslap bajur haka steps ni pale kalayalam syaka jing julor haki babon teli kisnong Ktah haka tain Ri-Rhoi bakantup yakitu ki bahab haka tain snen bat Roi. Katkom kakai pot na Deputy Commissioner ke Ri-Rhoi u arpet upadhyaya layathu batang hapo snen CNR di blong kidan hadu saupe nyau teli kisnong ki bala syak len shop haka Erïong bat nakini kidan hadu nyau spak handai paulai teli ki Longïing ki ba syak Ktah bakantup ya sau spak prapawai teli ki yeng ki bala jur ke jing julor bat lai spak had art teli ki yeng ki ba julor malumala ki ofis sarkar bat jaka puli ki ba syak penjulor haka Erïong ki kantup ya ka ofis u BDO ka ofis u executive engineer PWD ringkat ki jaka sa ki nongtrei ka central hatchery com poultry farm fishery lom nongrem hinyau teli ki school bakantup ya ka saat lengdo government LP school saat he lom nongrem LP and upper primary school kitchen shed SSA LP school right mautho kirdam kulai government LP school Maukunor LP school Sati Raja Memorial Upper Primary School Patarem Batlau Berwa LP School ICDS Center Than Kajaka sa jengki nongtrei MEECL nalor kita ki jing julor haneng ki wedi ki bala syak penjulor hapo sneng CNR di blang ki kentop ya ki yang dorbar jong kasnong renong ka farm handling unit ha kasnong than ka poultry shed bat ka AEC building hapo kasnong sok kendur ka AEC building ha sumer sau number bat ru ka St Joseph ha kasnong maukhan Kisnong ki basak Ktah ki bahab hapo ka bhoi rembang CNR di blang kidon kumba arpeu khandai teli bakantup jandrius pak khat ar teli ki yeng ki bala syak julor layo jeng tep ru batang ha ki than maulas nai bat terso kidon kumba saus pak teli ki bala syak Ktah ha ki Erïong kumba prapeu reu teli ki yeng ki dei ki bala julor bun kata ars pa hinyo phowei teli ki yeng ki dei ki ba julor malumala Kiwede ki jing julor hapo ka bhoi rembang CNR di blang ki kentop ya ka yeng mane ha kasnong lum dengan ka skul ha Roi nongra ka office jong UBDO bat kila don ru kumbal laingon na kasnong et ki bala Mynsaw ha ka jingwan len shop kansan ke Erïong Nakalyang Deputy Commissioner ke Ri-Rhoi ula batha ru ya barok ki tanat trei kama sarkar bakantup naduk ke PWD ka tanat klau MEECL bat ki pulet banle ya ka badon kam naduk ka jingweng yaki dieng ki bala kelon haki surang bat khamtam ya ka tanat MEECL bakan yale kat balak ban penbiang ya ka boarding electric na ba kumbalong menta jan barok kisnong ke Ri-Rhoi bat district headquarter hanongpo ki ha bansyong ha ka jingdom naduk hinden ka stem UDC ula pentep ru balasna ya ka jaka sa shipor ha kasnong saat he komsi benta ka jing pen khrek lepa naka Erïong bat ba ka office jong ki BDO ka sneng bat bhoi rembang ki dang penlong ya ka jing wat banya halor ki jing julor baro naka jing wan len shop ka Erïong